pdiang sngewbha ba nga ai khublei ïa phi baroh kiba ïa peit ïa kane ka channel lyngba kane ka Good News TV ha kane ka step. Ai nguh ïa U Blei da shisha ba u don ryngkat bad ngi ha kane ka step, ïa kaba ngi ïoh kum kita kiba ngeit ïa u bad kiba wad ïa u, kiba wad ïa ka ktien ka jong u, ban ïa puson lyngkot ha ka ktien ka jong u hashwa ba ngin sa leit sha ki kam ki jam ki jong ngi, ban leit sha kane ka sngi ka jong ngi. Hashwa ba ngin phai sha kane ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Trai, to ngin ïa duwai. Ngi ai nguh ïa me U Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, da ka bynta ka jingïeit ba ka jong me ïa ngi, na bynta kata ka jingai ei kaba dap biang ka jong me ïa ngi. Bad ha kum kane ka step ko Trai Kynrad, lyngba kane ka channel jong ka Good News TV, me la ai ïa ngi ki khun ki jong me ïa kane ka kabu ba ngin ïoh ban ïasyllok shipor na ka ktien ka jong me hashwa ba ngin sdang ïa kane ka sngi ka jong ngi. Ngi duwai namar kata ba men kren ïa ngi ko Trai Kynrad, ba ka ktien ka jong me hi kan da hikai ïa ngi, ba kan saiñdur ïa ka jingim ka jong ngi, kane ba U Blei. Kren ko Trai Jisu, ngi kyrpad eh. Kren, ngin shah shkor, me long U Blei hi. Ha ka kyrteng ka jong Jisu ngi duwai. Amen. Ka jingïasyllok kaba lyngkot ka jong nga na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka daily devotion ha kum kane ka step, nga la pynshong nongrim na ka gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 10. Mathaios lynnong kaba 22, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 10. Bad ka phang lane ka topic ïa kaba nga la buh ka ong, A Feast for Strangers, lane ka jingkhawai ïa ki nongwei. To ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei. Mathaios lynnong ba 22, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 10. Ngan pule tang katto katne na kane ka bynta ïa kaba nga la jied. U Jisu u la ïathuh bad u la ong pat ruh ha ki Pharisi, u da ong, ka hima ki bneng ka long kum uwei u syiem uba la thaw ka jingkhawai shongkurim ïa u khun jong u. Bad u la phah ïa la ki shakri ban khot ïa kita ïa kiba la ïawer sha kata ka jingkhawai shongkurim. Kite kim treh ban wan. Bad ka dkhot kaba 5 ka ong, hynrei ki kim da suidñiew, ki shu ïaleit noh ruh, uwei sha la ka bri, uwei pat sha la ka jingkhaïi. Kim treh ban wan, kim suidñiew, ki leit sha la la ki jong ki kam ki jam. Hangne U Trai Jisu u pynïasyriem ïa ka hima ki bneng bad kata ka jingkhawai. Bad kane ka pharshi ka kren ïa nga bad ïa phi ïa kane ka step ba kata ka hima ki bneng kum kata ka jingkhawai la pynkhreh te na ka bynta ki khun ki jong U Blei. Kaba mut ïa nga bad ïa phi kein kiba ngeit. Kata ka hima ki bneng la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ïa ka miej la pynitynnad, la buh bha jai. Ïa ka bam, ïa ka dih la buh hangto lut nadong shadong. La pynkhreh bha hi kein kat kata ka jingkhawai kurim te. Bad une u kpa, une u syiem uba u kpa jong ngi ba ha bneng, u ap, u ap ïa ki khun ki jong u. U ap ïa ki khun ki jong u ba kin wan sha kata ka jingkhawai. Namar u la ïawer te ïa ki. Bad la, ban ong ktien phareng, la long anxious bha, la lynga, la pisa bha ïa kata ka jingwan jong ki khun. U la da ap bha hi kein. U kmen eh, u sngewbha eh ban ïohi ïa la ki khun ha kata ka miej bam miej dih, ha kata ka jingkhawai. U kpa u ap. Ka khawai u la pynkhreh, u kpa u ap bapli. Hynrei kita ki khun kim wan katno katno ruh. U la ïaid sharum bad shaneng. Shano ki don? Balei ki slem? Ki dang kynmaw em ïa ka jingkhot? Shano pat ki leit? Katno jingsngewsih ban pyrkhat. Lada nga mutdur ïa i pa la jong ba i la pynkhreh bad i ap ïa ngi bad ngim leit. Lada nga pyrkhat ïa lade ruh, lada nga la pynkhreh hynrei ki paralok ki parajor ki jong nga kim wan. Katno kan wan ka jingsngewsih, katno kan wan ka jingkthang, bad lehse kan wan ruh ka jingbitar. Kan wan ruh ka jingbitar. U la sngewsih shisha kein u kpa. Haba kata ka por ban sdang noh ïa kata ka jingïabam, jingïadih, jingïalehkmen ka la poi. Bad ym don ba la wan na kita kiba la ïawer, bad ym don ba la wan na kita ki khun ki jong u, ym don ba wan. U kpa u rai kumno? U rai kumno u kpa? Un ym bret ïa kata ka bam ka dih. Un ym khliap noh ïa kata ka jingkhawai, em, em, em. Un ym ong, o, nga sa khawai biang ha kawei ka sngi na ka bynta jong phi ko khun ba ïeit jong nga, em, em, em. Hynrei ka ktien ka jong U Blei, ka pyrshah jong U Jisu kam ong kumta. Pynban to u kpa u ong, ngan ym pynleh ne ei ïa kane ka jingpynkhreh. Ngan ym pynleh ne ei ïa kane ka bam ka dih. Khie, khie, khot. Khot ïa kine ki nongwei, kine ki nongar kiba don hangne ha lynti ha syngkien, khot ïa ki. Ai ba kin wan sha kane ka jingkhawai, ba kin ïarung, kin ïalehkmen, kin ïabam, kin ïadih na kane kaba nga la pynkhreh. Namar ki khun kim wan, khot ïa kine ki nongwei, ai kin wan. Bad la leh kumta shisha, la khot ïa kita ki nongwei, bad ki la wan, ki la rung, ki la pyndap ïa kata ka jingkhawai. Ki la shong ha kata ka miej, ha kaba ki khun ha ka jingshisha, ki khun ha ka jingshisha ki dei ban shong, hynrei ki la shong kita ki nongwei. Bad ki la ïabam, ki la ïadih ïa kata ka bam ba la pynkhreh na ka bynta ki khun. Ki la bam ki nongwei. Ki la lehkmen ki nongwei. Shano ki khun ki jah? Shano ki khun ki jah? Kita ki nongwei ki la pyndap ïa ka jaka, ki la pyndap ïa ka jingkhawai. Ki la pyndap ïa ka miej bam miej dih, ki la pyndap ïa ka jaka shong, bad ki la bam lut ïa kata ka bam. Kaba mut kumno? Lada kita ki khun jong uta u kpa ki kylla ruh ka jingmut jong ki, ki ong to ngin sa leit, ngin shu leit la ka leit noh, la sngew synei. Kin wan, ym don jaka shuh. Lada la wan rung, hangto ruh la dap. Lada mut shong ha ka miej, pleng kata ka shuki jong ki ruh la don ba shong. Mut bam ïa ka bam, pleng kata ka bam jong ki ruh la don ba bam. Ym don ei ei shuh. Finish. Phi la kylla ba mut ruh phi wan phai, ym don ei ei shuh. Ka por ka la dier eh. Ka por ka la dier eh. Ko ki khun ki jong U Blei kiba ma nga bad ma phi ngi long. Ka jingkhawai ka jong U Kpa jong ngi ba ha bneng ka long na ka bynta jong nga bad jong phi. Ka jingpynkhreh ka jong u baroh ka long na ka bynta jong nga bad jong phi. Bad ka jingïawer ka long na ka bynta jong nga bad jong phi, ba ngin rung, ngin lehkmen, ngin shong ha ka jaka ba dei hok jong ngi, ba ngin bam ïa ka bam ba dei hok na ka bynta jong ngi. Nga tip ngi la long kum kine na. Ngim treh, ngim suidñiew, namar ngi la bun la la ki jong ki jingleit, ngi la bun la la ki jong ki kam. Peit ïa ka dier ka por, ym don jaka shuh ïa ngi. Wad phi ïa U Blei. Wad phi. U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingïasyllok kaba lyngkot ha kane ka sdang. Un don ryngkat bad phi ha kane ka sngi bad ki sngi ki jong phi barabor. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.